Saja sih ni kapor nga ai kublai fi wei baro haga gerteng ga jang Jesus Christ nga kwa am kli fi ga sngi hato PK da ga jing kmen pi ke da ga jing sngosi dan apreng jang fi pos ni sngo bha dan apreng jang fi pos ni ki ba sngosi ro kwa ba nong fi ga sngi fi pos ni ga ba kumno ni fi mat ga ba kumno ro tai fin kmen da ga jing kmen ka jang try nganget aga ne ka sngi kan long ka sngi ka ba kmen ni fi kan long ka sngi ka ba ker khu pi ban ga kwa ban ker khu pi ro ne ka sngi da ga ktien ka jong blai menen ka sngi ladap ya kren shapang utau shipai ya ka bala thung dau Jesus Christ kumno ba utau shipai ude ban pen sngo bha yau tau bala thung kan bat ka poin ka ba ar ga ne ka sngi ni poi shakawai pat ka benta bat ka ne ka de ka benta ya ka ba upol wan ra menen kum shipai menta ka sngi kum uta unong yele sport ne kum uta unong yele kai kababal ka ong ni ar Timothi kan nong ka ba ar kene ka khot ka ba san ka ong ni ladau no ru uyale ru haga jingale thong an ampan phong pan snget ye u lemda unyale kat kum ka ba dei ka rukom pi no nong ya mare onom yo pan phong pan snget ye u ladau yale rane ladau ko ngo kat kum kata ka rukom jong kata ka sport. Tadi kita fina pe boleh kai football dan lagi jongki rule laga football, basketball, ne cricket, ne ke jingya mare thong, lada kadai ka relay race, lada kadai ka 100 meters ne 200, kano ka athletics ne kano benta ka don laga jongki rule, ya ka bahap ban boat, telada file ya ka football pimla banyele daga rule jongka cricket, ne file basketball pimla banyele daga rule jongka football, kano ka item jong kita ki jingile kai mo haban boat kat kum kata ka rule jong kata ka game tadeng ta bo pol utho hang ne wang ba uta unong ya mare lene uta unong ya le kai uta unong ya mare thong lada mare kat kum kata ka ain lene ka hukum lene ka rukom jong kata ka jing mare wala da ujob makanaru onom pen pong pan singat yo lene onom pendon buram ya u lada mare kat kum kata ka badai rukom tadeng ta ka kren ru ia ka jing yat men sim ka jongi na ka jing shakri ka bakan jam men sim ka jongi ka jing shakri ka jongi u blei ha bangi kwa ban shakri u ngi ha ban shakri ka kum ka rukom blei mdei da ka rukom niam ka rukom dustur breu ne da ka rukom ka jikai ki breu nga kwa ban fi la da fi kwa ban shakri u blei fi ha ban shakri ka kum ka tien ka jong blei u jisu ong ini kan tien ong la da fi it yanga tu sumar ya ki hukum ki jonga tadeng tangi haban snap ya ka hukum ka jong blai rega ba snosi ka long bangim tep ya ka ktien ka jong blai mdi mga penrem ya pin rei ki ba bon ki along kristan ro dang kha hadu bala jan yap ro rem tep ru am ya ka ktien ka jong blai re kham tep ban ya ka ktien temen ya ka ktien jong no ki bala hi kai de ki temen re ya ka ba utrai hui kai dan jing tep ru am ngi kham nget ya ka ktien ya ka baki breu ki hikai ngi kham nget ya ka taka nyam ka dustur ka baka ka hikai ban ya ka ka bau jisu hikai ka dau ka long bangi kham jan ya kita ki nyam ki dustur ya kita ki rukom pateng la pateng jong ki breu ban ya ka bangi jan show jisu ladangi jan show try bara bangi pule ya ka ktien ka jong ha bangi it ya ngi le ngi sumar ya ka taka ktien ka jong badeng ta bangi ngi e ju tra ngi sumar ga ktien ga jong bara bangi e ju ngi sumar ga taki hukum ga jong u jisu ong ne ga we wang an ai pi yomen sim ba khoi bala da fi e ji sha u tra fi em ga kum ga ktien u tra wang an ai fi yomen sim ba khoi knang bun yo shong ha pi hala karta vinape sakoi ka benta kata ka denu Yohanes kalenong ka bakhat saw ka khot ka ba arpulai ong la da fi e yanga to sumar ga ktien ga jonga kumta ukpa jonga ruan e ya bi ladangi sumari ka ktien ka jong jisu kan mawe ka nega way paladangi it you try ukpa un it yangi bat nginiawan bat bangine shong ru hau ong ka ktien ka jong blai jisu ongan shong happy mdei ta mga ukpa ukon ba umen sim bakoi nginwan ban shong happy badeng ta habangi it ya ka ktien ngi puli na ka ktien ngi ya kum ka ktien ngi kongo kat kum ka ne ka ktien ka jong blai kan ma bangi pdiang ya kini ki lai hawai haga jingem ka jongi yok pa yok kon yo mensim ngi diang ya ka bor ka jong blai ya ka jingpen pau ka jong blai ba deng ta bangi shakri blai ngi shakri kat kum ka man ka jong blai ka babel ka ong don shibun ki be shakri ka man ka jongki ngi puli kolosai ka nong ba ar ka khot ka ba ar pau ka ong ni ka tin ka jong blai nga kwa ban puli fi ka ni ka por ka bamanta khnang ba fin shai khnang ba fin sngoto kumno bangi shakri blai ka tin ka jong blai ka ong ni
ngan pulih ka kom bakalong lada pila yap not lem badu kris na kita ke jikai jong ka perthai balaila kumba pm ka perthai lada piong ngala yap no kris na kita ke jikai jong ka perthai balai bat pm kum ka im ka perthai pisha stom ildi hakiniam ki rukom pisha ildi hakiniam ki rukom kabumut piong ngalayap na kita jingkai jong perthai rei pidang lepat ya kita kiniam ki rukom kadkhot arpuai ka ong wat kta wat mat wat tebah ki bakum kita kin jot no haga bapendon kam wat kta wat mat wat tebah kabumut wat le start haga bayadei ba jing shakri blei wat ju pentam wat ju penduna haba pi shakri yo blei ki bakum kita kin jot no haba ki pendon kam mong gektin ke jong blei kad bakum ki adong ki jikai ki brio be ladang ngile nginjot ong gektin ke jong blai ki bakum kita ki don shisha ke jing thaunang start ki baki mani kat bamon bad ha ka jing sngorit ba ka jing pen stom ya kamet henry kim long i eru ka bai yaile ya ka jing pen sngob ha ka do ong gektin ke jong blai ka bamot i ladang i shakri blai da kata ka bi shu thaunang start kata ka mde ke jing shakri blai ladang i shakri u blai kum shakri ukan kan mau ba kata ka jing shakri jong kan kam dei ka ba pdiang ka khamat ka jong blai ka dei tang jong abel namaru abel ubu nang kong yo blai ya ka jing shakri ukan ubu shadin yo blai ukambo sheladine ya ki weipat ngakwa ba nong ifi ka ne ka sngi ladang dang bu yo blai shadin ring ibu nang kong ya ki jing hikai nyam rukom pateng la pateng bla hikai du kmi khpa jno jongno ban nyawan ra ka jing shakri blai kata ka dei ka ba pen bitar yo blai banginom yo nong ong ka tin ka jong blai utau no mare la dau ya mare ladau shumare da kaman la jong la ong bam de ban cross ye gini kitrak ye gini kilan u cross la ka cross uta unong mare un sha disqualify lada upoi ningkong eru syakata ka thong pimare kat no na ka bantau blai henry la pimare kat kum ka badai rukam kamentoi ka jing shakri blai ka jong fi ka jing le jasang ka jong fi ka jing dwai ka jong fi ka jing le jong fi baro kalong ka baleno ai lada fim shakri utrai kat kum ka ktin ka jong u blai tadeng ta kwa bano fi deng ta ngi na ka liang ga jongi pen shai ngi pen so thu ye fi na ga sngi shaka sngi na ga por shaka por na kwa bano fi wanum shakri blai da ka balahi kai da ka rukom jang ka perthai la fi kwa shu ya ke jingi kai phila ban shaka bible school ngi hikai ye ke ta ke jingi kai ngi hikai detail ye kita baro ha ke bible school phila ban ngi don ye ka course ka ba saubanai one register ilde enroll ilde nginon shibon ke jingkai na gaktin ka jong blai ban long jingker khu pinyo jing shai ka bolong ticket kum gaktin ka jong blai ngine dwai hangani ka por na ka menta jong fi shakri u blai kat kum gaktin kat kum ka man ka jong blai waju shakri kat kum ka man jong ki breu namar kata finum yo diang ya ga ek eru na blai ngine dwai tra ni ka por ka aingu ye me bagaktin ka jong me shisha ko trai ka long ka jing shai ka ktin jong me ko trai ka long ka sharak ka ktin ka jame ka long ka badon bor ka long ka ba im ka ba khamnak ya ka no ka white lam arliang serti ka ktin jame ka ngam jili hodo ka ta go try ka penya khlat go try ya ka ta ka jing im bat ya ka mensim ya ki mat bagi clenching ka ngam shadu shata shaba ka khmat ubreu mi isu ya ka ba ka jabing breu kamla ban snotho ka ktin ka jame ka pen itho ka pen shai ka no ka badai ka no ka balat ka no ka badum ka no ka ba shai ka no ka ba lamler ka no ka ba shisha ka ktin jame ka pen shisha namar ka ktin jome ka longa ba shisha kom tangi snotho ya ka ta ka ba lamler na ka ba shisha ka ktin jome ka try ka bishar ka jingmut ya ka jing thmu ka do anot jong breu tadeng ta ka ktin ka jome ka bishar lut ka pen ilut ka kadaulut ka pen shai lut ya ki baro wat ya ka ta ka bangim la ban snotho abangi snotho ya ka ktin ngi tip try kano ka ba dai kano ka ba lai abi ni ki kon jome ki nang ngam ka ktin abi ki nang la ban snotho ya ka ktin abi ki nang la ko kon ra try ban shempang ya ka ktin ka jome ngadwai ka ni ka sngi ko kon ra try men kar khoi ngi wei pi wei bangin shakri ya me kat kum ka ktin ngin shakri ya me ko try kat kum ka man ga jong me kat kum ka man ga jongi hagar tengu Jesus Christ ngadwai ngai ngu amen but amen try kar khoi fi un ai bor fi unang pen sla fi unang pen dap fi da ka bor ga jong u ba fin shakri u kat kum ka ktin ya ro i try ngin se kan do pala shai ka sngi khublai shibun amen